Perlok sachisin pan ngai kublai api ha kakerteng kebathiam tam ga jong tral chung ni Jesus Christ de la slam ba ngaklem la shu ban pelaj ikini ki doi khasi bangan hikai nam ta jong phi namar balai ba hau ni portlang umdon shu uplang ubanang im de menta la sedang ban la sedang mi ma la sedang lung te menta ngadon kendiat bangan hikai nam ta jong phi ya wei ujai dawai ba phila ban shet hak nu por lani phila ru ban shet cinta ban bam ru ulong uni ujai dawai te ya uni ujai dawai ni shet khot u jayau ma u jayau na pedang jong phi ki ngam tip ki nong shate mo sha is ki khot ayu rengi shane sha west yo ni ujai jingthum ni khot u jayau te ai kublai phi baro song bha se ya share but ya like but subscribe ru ya ka channel ka jonga khnang ba ladangan pelai kan poi notification but phi ma te kublai shibun ya ka jing ya sha jong phi te une perlok udai uta ujayau une udai ujayau phi i hne une ula sedang lung te yo ne phila ban su khet yo nu ding nu balung kan khet yo ne te hadin bala dap khet yo ne la dap khet yo ne sa slur no ekni kisla phila ban khlat no ekni kisla te hadin nang ta phin sa dung haki thlong ki jong phi la ne hakinu kinu ki jaka ba philin dung ma te andal adap dung sa thep haka khiu ka jong phi bat sa shet yo ne bat hadin bala dap shet sa kejar bha yo ne kalong jirngam bha mo long krin bha te sadi ya kane lagum num no si pawa pila e kirang ba ma te uni ujayau udon ya kata ka calcium ro ma kitu kiba pang kising lani phila ban su kriat ma longkumba su kriat longkumba phidi yo du yakini ki painkiller ma aciclovirac tablet kumta ter pristimol te uni ru udai nakamta utahi ula ban trekam nakamta kini kising kini kiba philong tha long kanjot long ayu ma te kumta ter te phila ban le kata habanga ngabatai nakamta jong phi le kata so bha ban phila ban dung bat hadin ba phila dab dung sa hadin ba phila dab dung na nanta sa shat hadin ba dab shat te sakjer ya ka bat hadin ba dab kejar ya ka kemut phin sa phila ban kejar ha du benda umdon shu ma normal umdon shu tu ka sla ka te sa le kumno hadin nanta phin sa di ya une lakum num no ar rani license chisni te kamet ka jong phin sa long fresh ha but une udon ru ya katu ka jingpang bau yarap ya ka jingpang malaria ru ma ya ka malaria ru yarap ha une jai dawai te tangkini hi ki jing patai ki jonga na kumta jong phi sale kumta yole sinap tang jong phi phila ban don kam ban pha smar hangaru safoni ki ne ki nombar ki bangala bu hang ne ha description man bangi pelaj ya ki video te tang kumta hi ka jaka ai ka dawai ka jonga hang te sadeo kalong chisin chitayeo nang ta man ka singing adon shenisha thanong stoin cho west castle district te khoblai shibon ublai don kat ya phi bar te sale ya kata ka ka banga ngabatai nam ta jong phi khoblai shibon ngin se du pat hakwe pat ka video